to nagliang jongi ki Arkanun nagliang jong ga KSU Narpo Circle lambat ki rang ba snong ki badan po ka thai ni ka Narpo ni mata sing liyo ban ga summit ban bu ya ka memorandum au deputy commissioner jong ga district jongi ka essential district ka memorandum ka bangila bu golong halor ka jinglong jingman jong surok national highway 6 te la ban pekemau ban kaliang jongi kum ka KSU lambat ki ramba snong ki badan po ka thai Narpo jongi ngilio ban khot ya ka jing kendulang ka joint meeting manak ni ki tio weldap ka arpo tarik tau nai Julai jong senam arjar kulai kene ka jing khot ban ya kendulang mengikum ka KSU lambat ki ramba snong kalong banyatai banyakran halor ka jingsnu plak pot jong no surok national highway 6 te kumbalong menta ngatrai ngimnon kame bandai batay bunkin ki balai biwan ki ba nya kali lang ba no surok pa bepeniso hadu south santli ki jela jong gadong stay lamingi ki ikumno ka jinglong jiman jong no surok te halor kena ka benta hakutu ka jingi kendulang jongi hangte apo snong menkre ini abanikran badda kawe ka jimut hakutu sing la sim ya karai berkat ka jilonon ki rambak snong befer jong ka thai Narpo jongi ngila sim ya karai ba ngina ada ka jingtho shau deputy commissioner bat kumju bau deputy commissioner un sim khia kana kam ban ajing tho budbud saka enhai te hakane ka jingtho ngilong ba mengi ar ki kunhun ke KSU lam bat ki rangba chnong ngilai por ya ke sarkar ya ke bod district ba ya ke NHI pakan marmak lan repair ya usurok ba NS6 hapo nyosi dela ka sarkar bahkan bat ka NHI ki klemsim khia ki skap kuman ba nagliang jungi ki ar kanhun ke KSU lam bat ki rangba chnong jong ka thai Narpo min song jinglang ban berkat ban sim da koe par ka senjam ban la e nagmenta kasuk kasain nagmenta ka jinge jong pai ba nong song jang thain bat kumju ki ya lang ba wan sorok te ka jingkli hang ne ni ko ban kli kalong ba balai hadu kan ka sarkar kam yo imo ya kan ka jingle ben ka jingle klet ka jingle bom setnyo jong ka national highway authority of India yaw no surok ba ban yo iba ka jingsnu surok kare nadu nate na thanman kre chadu sha rata sharam leader kai gna ka jingle jong sarkar haba man kasi ketika toll gate ke badan halum snong ki krong kajna ya ki trok ki krong kajna ya ki kali ki ba yet sorum chanang te kai ka jingmut kana chei ki bu ya ka to bisa te de lo ka nawlim ba ngi ngim la asu ban ya sha ya ka jingle jong ka sarkar ka jingle jong ka ne sai kala ban ben sepat put nama bah hatang kilometer penyoi dak katno teli ki kali kisniu hapo atang kilometer penyoi katno teli ki thwe dok kha kinan ki thwe ki ba long kum kinan dok kha tagai kana jing dak jong sarkar hoi kamri ka kamram jongi kum ka seng kamri kamram jong kira ba sang bapli bakin mi laing ban sim ya kana senjam andre penbo rengi bangile nama radang ngim kran e ni syothu ba kordit berkajing tim kalong ngi pai ba tena mar ka jingsuk nama ka jingsan bagi perkat nang banta ka jingkhia jong pai ba ni perkat nam ta ka jinge jong pai ba khamtam bapli kitu bapang bajtam tikin le kumno dehelo kana rim ngimla ban chupet ni ai kana jingtho chau tip tu sor ba on forward saka NHI ada saya sengalong ada ka sarkar bat ka NHI kintra balle ai mangi muki isu lam berke jingis lo kilang jong kira ba chang baron ko ka thai Narpo ni haban sim yak senjam ban berkat ya kana kam sai sen te kana kelong ka karwa ka basai bai manta ngiwan hang ne ni kram khot ya bo kira ba snong nomor ni ya kontak ni telefon ba ngimron kam malik boro andai ni lek tangkap to kana ki member jong kesen berkunju ki rong ba snong ki secretary jong ki thai ka Narpo jongi peron lang ne saw sarngut rengkat bat ka jinong jong napo ka teli ketugasan jongki nongnya sumu
badal purkalan ni nang ne jang sekretari jang astan sekretari jang ka kaseng jang ka session jang ke nyai nongya semu te hang ne hachwa bangan pungkut ya kajing kran ba kajing thok jing ni la bu sai la karan sai hang tu ba ka ena sai la ka marmot yo srok kamre ban su marmot tangdep kamre ban sun jubrat tang ki mau ba berat dak ke tang banyak ki nong lek nang wang lang ba srok kim la ban ye namar kalong ketik ke srok kalau dak ki kwa ba srok on ba ki de ban marmot kat kum kajing rawa jongi ar ko nong kajing thok ki bang de pai tang kata hi publish naliang ong i rong ba chnong ama ong ngau rong ba chnong na khang sky deyu pa ba la jan wo to naliang yong i elakan arpo debon hi we chnong da ye jon langi wa KSU iyai banta wa da yoi de chitom mare ulai luti lai sungken i usarok chatai po elakan arpo yong i wa tang brule kap da sarok da ten aungat agari na ya bi dikeri khian le mentu da ten aungat atrok wa da si ure usarok ramde paj ramde yo ta dawanin ne debok ko dibok merendom hudisin ne jingker pat yong i wa KSU wa i we chnong yong elakan arpo de chnai la jen committee de wa karpa de le i wenong paj wa to upai usarok karpat yeki wa upai lemmi ye i chatai jing chitom yong i lewan ni paj ba duini kenten lechbot